Kumno phi long? Biang hi. Itynnad da phi rkhie lei mo. Phi wan marwei ne? Ruh phi. Phi kyrteng kumno phi? Mukti. Mukti. Na shnong? Ju shnong hi. Ïa sah syndah hi ne ïa sah la jong? Ïa jan hi. Te phi kumno phi kynduh nyngkong ïa u rangbah? Dei ba ngi sah marjan, ngi marjan ïing, te ngi tu ngi leit jingïaseng, ngi kynduh lang. Oh, bra. Ko hi mane kynduh. Kynduh ba ïa jan hi. Oh, kynduh hi. Oh. Kren sha ma rangbah ne kren sha ma phi ne rangbah rangbah to. Klet klet. Te kane ka film phi wan peit, kaei ka jingïohi jong phi ka film ka juk? Ka itynnad ne em? Te balei phim ak lang ha kane ka film ka juk? Exam ïa u? Mynta phi leh ïa u mynta? Hai leh ka. Ka mut phi wan poi, wan Shillong teng teng. Teng teng. Phi la wan katno sien ha Bijou Cinema? Kane, kane ka sien ba nyngkong. Oh, lita ka daw phi kham phylla ba ka dur ruh ma. Compare ka dur khyndiat poi, poi Bijou teng teng. Te phi i bynnud ne em ïa lade ba ki paidbah kin hoi hapoh Bijou. Ïa phi pat kim i ïa phi. Phi sngewbha bynnud ne em ïa lade? Sunday lei kham bun, Sunday lei kham bun. Te phi lang dei lang hajuh group jong Lamdishai. Te kine ki short film pat de kumno phi ïoh ban shim bynta pat? Oh, nyngkong hi dei ba tung ithuh i rangbah te i khot. Em kumno phi ïoh ban shim bynta namar phi ong ba ha ka film phim ïoh bynta. Kumno phi la por ban shoot ïa kine ki short film ka? Oh, namar ka shoot video, shoot tang tang sajan. Ka mut, dei ta ka daw ma phi la. Mano ba batai ïa phi? Batai, batai hi ma rangbah. Ban ïam, ban leh kmen, ban. Ki dang tar ngut em actress hangto Lamdishai. Actor re bun. Actor re bun, sngewtynnat. Te Madeng mo dei balei phi ak lang shu Madeng mo phi pat de. Tip ma. Te phi dang bteng ne kumno ban, dang bteng ne kumno ban dang ak kine ki short film ne. Dang bteng. Te ha ïing pat de kim dom re phi, phi ong ban leit class phi ak short film. Em, kim dom re. Kim dom. Support hi na ïing. Oh, kata. Te pass bha exam ne? Oh, da. Dang pass bha dang biang ïa to. Dang ïohi ïa phi ha YouTube. To, sngewtynnat ba phi la mih sha YouTube te ngi kitbok ïa phi ba phin dang leh bha. Te phi dang ïoh ban ak film ruh mo. Pass bha exam ruh. To, khublei shibun ngi sngew kynduh phi.